Ka jylla niam bah Shillong ne ka Shillong Archdiocese ka la wer ïa ki paidbah riewngeit jong ka balang sha ka Centenary Celebration ne ka jingrakhe ïa ka jingdap 100 snem ka jingwan poi ki riewniam Salesian sha ka jylla Meghalaya. U Most Reverend Archbishop Victor Lyngdoh haba kren sha ki lad pathai khubor u la pyntip ba ïa kane ka jingrakhe yn pynlong ha ka 30 tarik mynta u bnai ha Cathedral Parish Laitumkhrah, ha kaba u nongmihkhmat jong u Kpa Bakhuid lane u Pope, u Nuncio Leopoldo Girelli, un sa wan ban tyrwa ïa ka Mass Bakhuid kum u kongsan. Bad ka jingpyntip, ka Balang Katholik ka pyntip sha phi baroh jong ka Archdiocese bad kiwei ki diocese, ka sa don ka jingleh rakhe ba don burom ïa ka centenary jong ki Father, ka jingwan jong ki Father Salesian jong ka North East India, khamtam ka Shillong Archdiocese, ha ka 30 tarik October 2022. Kata ka mut tang 12 sngi mynta. Namar kata ka jingkyrpad lang ïa ki lyngdoh, ki riewniam, ki paidbah paidlang, ki paralok, ki parajor, ki nongleh bha, bad baroh kiba la don bynta lang ha ka jingïakynduh bad ki Father Salesian ban wan shim bynta lang ha kane ka jingrakhe pyndon burom. Ka jingleh niam ka sa long hapoh Calvary, Laitumkhrah Parish. Ka Mass ka sa sdang ha ka por 10 baje mynstep. U kongsan sa long u Nuncio jong ngi, Most Reverend Leopoldo Girelli. Bad ha ka por nohsngi ruh sa don kata ka jingkyrkhu ha ka por 2 baje. Nangta ruh ka jingdon lang ruh u Rector Major jong ki Father Salesian ban pynkhraw shuh shuh ïa kane ka sngi centenary jong ki. Namar kata nga kyrpad sa don bun ki ban wan na kiwei ki Archbishop, ki Bishop, ki lyngdoh, ki riewniam na kylleng kylleng ka pyrthei, khamtam ka North East India jong ngi, ban ïashim bynta ha kane ka program. Te nga ai khublei ïa ka jylla bah Shillong, kyrpang ïa i Archbishop Victor Lyngdoh, kumjuh ruh i Father Richard, i Vicar General, i Father Bernard, i Parish Priest jong ka Cathedral, i Father Christian, ba don lang ha kane ka press conference. Ba nga ai khublei ïa phi baroh na ki press baroh ba la wan hangne. Te kane ka dei ka jingpynkhreh ka jong ngi na ka ïing ka sem ki khun jong Don Bosco. Hooid, ka la sdang naduh u snem 2019, kaba ngi dkhot ka lai sngi, o lai snem ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka snem 2022. Te naduh u snem 2019 ngi la don kato ka program kaba ma ngi baroh ka dong shatei lam mihngi, kaba ngi don lai tylli ki province, ka mut ka Guwahati, ka Dimapur bad ka Shillong. Kawei na ki mat kaba ma ngi ngi shim ha u snem 2019 ka dei shaphang kumno ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai, ba kumno shuh ngan pynkhreh ïa ki paidbah ban tip shuh shuh ïa U Blei, ba kumjuh ruh kumno ban kylla ki atiar ban rah ïa ka khubor babha sha ki hynmen ki para. Ngi khot ka ktien phareng khot evangelization bad catechesis ne ka missionary kaba ma ngi la pynkhreh. Ha ka snem kaba ar pat, ha u snem 2020, hooid, wat hapdeng jong kato ka jing coronavirus, ngi la pynkhreh na ka bynta ngi khot ba kumno ka dei ka youth ministry, ne kumno ba ma ngi ngin tip shuh shuh ba ngin ngam jylliew ïa ki khun samla ki jong ngi. Hooid, ngi la don ki seminar, ngi la don ki retreat, ngi don kiwei kiwei ki bynta, tangba bun hi ngi khlem lah ban pyndep ïa kata. Te ha u snem 2021, kaba ma ngi baroh lai tylli biang ki province ngi pynkhreh shaphang kumno kata ka jingim mynsiem ka jong ngi kum ki khun jong Don Bosco. Ngi khot ka Salesian spirituality, ne kata ka spirituality kaba ma ngi ngi la ïoh lyngba u Don Bosco, kaba ma ngi ruh ngi la don ki seminar, ngi la don kita ki retreat, katkum kata ki por kaba ma ngi la pynkhreh. Ba ha une u snem 2022, ka dei ka jingbuh ka jong ngi baroh lang kine ki lai tylli, bad kaba ma ngi ong ka dei ka snem jong ka jingainguh. Kaba ngi ai khublei kyrpang eh ïa i Archbishop Victor Lyngdoh, u Khliehduh jong ka Archdiocese, kaba la pynbna ba une u snem 2022 u dei u snem jong ka jingainguh. Kata kaba ma ngi ruh lang kum ka ïing ka sem Salesian ba kyrpang eh ryngkat bad ka balang salonsar hi, ngi ong ngi dei ban ainguh ïa U Blei. Te kata ka jingpynkhreh ka jong ngi ha kine ki lai snem. Bad kaba kyrpang eh kaba mynta u snem kaba ma ngi pynkhreh ka long ba i baroh lai tylli ki province ngi don la ka jong ka jong ka jingpynkhreh. Kum ka Guwahati, ka Dimapur bad ka Shillong. Ngi ha ka jaka ba ngim tip ba kane ka coronavirus kan dang ïaid shakhmat ne kan duh noh, ngi leh kumno man man ki region ngi khot ne man man ki district ngi don la ka jong ka jong ka jingainguh ïa U Blei ha kane ka dong sha la mihngi. Kum ka Dimapur khamtam eh ka la dep ïa kito ki san tylli ki state kiba ma ki ki trei. Ka Guwahati ruh ka la dep ha ka man la ki jong kito ki ar tylli ki state kiba ma ngi trei. Bad ma ngi ruh ngi don kumba saw tylli ki state kiba ma ngi ngi trei, ngi la dep ïa ban ainguh ïa U Blei. Kaba sah ka dei ha kine ka taïew kaban wan, kaba naduh 24 tarik haduh ka 30 tarik, kaba u khlieh duh jong ngi, u Rector Major, u Father Angel Fernandez Artime, u ban sa poi ha Guwahati ha ka 24 tarik mynstep. Bad un sa ïakynduh bad ki khun samla ha Azara College. Bad ha ka 26 tarik kaba ma ngi ruh ki lyngdoh baroh ngin sa leit nangne, nangne kaba baroh lai tylli ki province ngi wan biang ryngkat bad u Rector Major, ryngkat ba don kito ki bishop ki ban sa wan lang. Dei ha kato ka sngi kaba ma ngi ngin sa kynmaw kyrpang eh ban pyllait ïa ka history jong ka jingwan ki Salesian ha kane ka thaiñ dong sha la mihngi naduh 1922 haduh 2022, kaba i Father George Malickal bad ka team jong ngi ki la dep pynkhreh ïa kato ka jingthoh ka history kumno ka jia naduh 1922 haduh mynta u snem 2022. Te ngin sa pyllait ha kato ka sngi, ka dei ar volume ka jingthoh ka jong ki, kaba ma ngin sa pyllait ba kan sah jingkynmaw ïa kaei kaei ka jingmaya kaba U Blei u la leh kyrpang ïa ngi ki khun jong Don Bosco. Te ha ka 27 tarik pat u Rector Major un sa wan sha Shillong, ha kaba un sa rung nyngkong eh ha Nongpoh Parish. Un sa ïakynduh ïa ki paidbah jong ka Nongpoh, ka Umden, kito ki thaiñ shatu baroh ryngkat bad ki khynnah skul. Hadien kata un sa wan sha Don Bosco Aspirantate Nonglakhiat, kaba hangto kumba shi kynta ïa un sa don lang bad ki khynnah aspirant. Nangto un sa wan pat sha Don Bosco Provincial House shiteng sngi, kaba hangto ruh ngin sa pdiang burom ïa u. Bad ngin sa don ka council kaba ma un sa ïakynduh ïa ngi ka council, provincial council. Hadien kata pat ka jingïakynduh lang ïa ki brother bad ki Salesian baroh ha Sacred Heart Theological College. Kata ka dei 27 tarik. Bad ha kato ka sngi ruh ha kaba ma ngi ngin sdang ïa ka Youth Expo hangne hapoh Saint Anthony's Higher Secondary. Kumba 1500 ngut ki khun samla jong ka dong shatei la mihngi kin sa lum lang hangne. Kaei kaba ma ngi ngi shim ïa kata ka phang puson ïa ki khun samla ha kato ka lai sngi ka dei Dare and Hope. Ka dei kaba u Louis Matthias u nongïalam jong Salesian u la shim ïa kato kai, ïa kane ka kum ka nong ka ktien lamphrang ne ka ktien imsi ka jong u. Ba kumno u dei ban nud ban ïaleh ïa ki jingeh baroh ba u don barabor ka jingkyrmen namar U Blei u don ryngkat bad ki. Maturian nangta ki wan ki Jesuit, te hadien pat ngi wan ki wan ki khun Don Bosco. Te ha kata ka por ki dang don tang 5000 tam ki paid Khristan Katholik ha kane ka dong shatei la mihngi. Bad dei na kata ka daw ha kata ka por ka balang ka donkam shisha ïa kito ban trei. Te dei na kata ka daw ba ki khun jong Don Bosco ki wan 13 ngut ha kata ka por, hynriew ngut ki lyngdoh bad san ngut ki brother. Kaba ma ki ki la ïaid sha ïa ki lum ki wah, ki khlaw ki btap kiba ki la ïaid ban pynbna ïa ka khubor babha. Te naduh kata ka por ki la sdang ban trei la ka jong ka jong ka bynta kumno ba ki dei ban ïarap. Bad dei ha kata ka por kaba ki Father Salvatorian ruh ki la sdang ruh ïa ka press. Ka press kaba sdang hapoh Laitryngew, o Laitkynsew. Hynrei ma bapli ki la leit noh, te na pdeng ïa kito ki brother jong ba ki la phah na Rome ruh ki dei ba expert bha ha ka press. Te mut mut hi ma ki ruh ki la sdang ban sdang. Te ka jingsdang jong ka press ka Don Bosco Printing Press ka sdang hi ha u bnai November. Ki wan ha u bnai Lyngkot, ha u bnai November hi ki la sdang ïa ka press department hangne ha Don Bosco ha u juh u snem 1922. Te ki la sdang ban sdang ïa ka technical, namar ki don ki Salesian brother kiba tbit ha ka bun ki liang, te ki la sdang ban trei ha kato ka por. Ban ong pat ïa ka u paidbah uba don ha ki ngi khun Salesian nga te ngam lah ban ong hi. Hooid ha ka province Shillong mynta ngi don kum, ngi don 42 tylli ki ïing. Ngi don 42 tylli ki ïing kiba mynta ngi trei hapoh ka Shillong province. Ka mut kynthup ïa ka Mizoram, ka Tripura, ka Barak Valley, bad ïa ka Jaintia Hills, bad ïa ka Ri Khasi Hills. Ka lait noh ka Garo Hills ka hap hapoh Guwahati. Ha ka province jong ngi ngi don hynriew tylli ki technical school kiba mynta ngi don. Kawei hangne hapoh Don Bosco Technical School ha Shillong, kaba ar ha Nongstoiñ, ïa hapoh Pyndeng Lawar, kaba lai ka don ha Bosco Pnar Jowai, kaba saw ka don ha Don Bosco Silchar, kaba san ka don ha Don Bosco Peace Center Agartala, bad kaba hynriew ka don ha Sacred Heart Saint Xavier ha Bisramganj. Kine ki dei kiba ma ngi ngi ithuh mynta. Hynrei ki don kiba rit ba rit bad kiba ma ngi ngi peit ïa kine ki technical school. Kata ka dei ka thong kaba ma ngi ngi hap ban ïarap ki khun samla kumno ba ki lah ban ïeng ha ki jong ki kjat. Te kine ki dei ki technical school. Hooid ki parish de kaba ma ngi ngi ïatreilang bad ki jylla bapher bapher kaba 15 tylli ki jylla kiba ma ngi ngi don ha ka dong shatei, kata kaba ma ngi ngi noh synñiang hi kat kaba ma ngi ngi don na ita i bor ba ngi pynphriang ka khubor ha kane ka thaiñ.